Dorbash nong yalong haka sautrik no pra kalapli ka yo fit ba arsngi jong kasnong kaban kut lasai ka santarik bat haka juk ka por kalapun kut buram ru ya UMLA ka juai uba deiru menteri ka sorkar jela uba wailat mikishla uwa hechnong uram phawa ulaong ba ka ni ka fit ka dei jong ka dorbar pelun ka bakan thop yakin riu tli kitong bat ka thong ka long ban penmi pisa ya ka school yalong secondary school bala penyat na kasnong ulay thu ru ba menta kasngi ka de kasngi ba ka ni ka school kala kenjo sya ka south post nam hakaba UMLA ka than ulano sinyang sanlak tingka ban pen bha pat pen he ya ka yeng school da ka jing ang nur ban pen kyu kerdan ya ka sya ka higher secondary school haba a jing kran ha ka jingalang uba wailat miki kum ukong san ula ong ba ka puli puthi kalong ka ba kong san bha ha ka ni ka juk ka ba menta da ka ba ay nuksaru ba wat ki ba belas ni haka skim shispa sngi lakhang ya ka jingshon kti haka juk ka por uba wailat miki ulaya ro ru ya ka shnong halor ka rai ban sedang no saya ka kerdan higher secondary school kabanya rap shibun ya ki khun samla jong ka shnong bat ka than khamtam ya ki duk ki suk banyo ya ka jingnang jingstan ula ong ru banadu ka basdang umju I no ya ka ni ka shnong haka ba ha ki sans nam balal dam ula no sinyang ban maramot ya ka ni ka yeng school kabala kaladur bat ba ka buram college sya kasnong nalor kata UMLA upin tipai ba ha ka ni ka khat artrik no pra na kalyang ka jung u haringkat bat usembut menteri rangba ka jela uba snga bhalang thar kin pelong ka jinglet jingo ya ka yalong atnar khnang ban sedang pen bhano ya ka ni ka jaka ula pentip ru ba ka sorkar kalamang na ka benta ka sub center ha yalong ha ka bala dap ya ka jinga soy so scholar ha pedeng ka snong bat ka tanat ka koi ka kya ha ka baya day bat ka memorandum bala ai da ka snong halor ka madan yelek kai UMLA ula ong bakaladon ka jingthmu ban sedang ya ka niru ha ka ba kila persyang ban penrung ha ka ni ka snam mang tingka balada kamrung menta lathikna bakan rungbet ha ka snam mang tingka ka babut UMLA ula ong bahapo ka sorkar bayalam ukon rat sangma labu baha kumba 8% na ka benta kinong elek kai sports na ka benta banyo kam sorkar tada kilap numan rat nam bat buram ya ka jela hai ki jingelek kai bapher ha ka ni ka sngi layudan lang ru upawan ki Joshi vice president ka Max Cement nalor kinong kit kam bat khot ka snong bat ki khot ka school managing committee Kamaman ki surok ki luti ki sengken ki nala ki doj ki kenro ki fencing kat ki waye walai da perchangi sia ko meda bond le tang tib ba idang em ba ki mis nang em ba ku dang em kam kat tu kat ni tengah kwa au apil kwa au korpat ya phi wa man ki wayai cha mhoy em mi ki te men sen ku yen dong ka te men sen wi at no dio bichni ni parai ade yo ka tai tengam yo ne Henry em mi te ka men sen yai cha bat nga pentikna ya phi wat ye gitu gu em jo khi ha ka ni ka wa kat ni le mesti man ga widau thu la ban dei vi dei ar upen jo pen jam la dang em yu du na hi tu he ni ka te to ka jing pat na ga liam ga yong bat ne ga sngi ye ni he ni kam de pen snyau ga ni ga yau fet to nei benta wo pen ku ya ka jing nang jing start kapurek puthi go man go em kam no go em kam tam ha ka ni ka jukko kan ni kat ni ka purek ko puthi daman go ko win go benta ko wa klem ka purek ko puthi ki bru daman bet ki mye de ki im jan wat phi ki man be man pa la kam man kat ni phi pai da ka kre spas ni la ong gim cha du chon kti kan ni hap san dei san pro ye ka jing chna janga yong he chnong go committee chnong ko da chim ye ka ni ga sen jam go dap chenrang ko sedang ya ka higher secondary school nei bha ki be ki pa la kadang em chnong dong be ki che kadang em chnong lai ba ni tang man ong du kan chang ada hap lai cha juai hap lai cha shilom hap perkhat arsin nto kwa ki pli ki be ki pau pha tang to de man ga ski ga bai kari ka jing lut ka jing ga pai skur go sat la duk ba thanu lai cha shilom sa yung wai du thu tene te daw ga ni to ko em kam no ko em kam tam nga sa chi sen pen pau jing ero to em kam u emi ya ki higher secondary fur ka man go ruang ne tang ketika kenro lem ke building prai ne tang han rei kat ni yoi darap yusuk darap kelep darap sedet mem ong oda biang dang em kam cho chibon dang em kam tang han rei ngayo chibon de la nei tu iporo menchua kawi go khmat tam go yu ho han em ga civil pun hajan yong phi le
ตัวกูสุกเอพีอุไลพิชัยตีคำตำให้จิงตัวไว้ลีอินเจคคอนอุไลลีให้จิงตัวไว้กีปีกันไทยกูอาร์เมดตัวกูสุกอุไลพิชัยตีและเนจิกิซับเซนเตอร์กูดังจังไงในเตดาวในเลี้ยงยองงาเด็บซังชั่นนายก็วิกิซับเซนเตอร์ให้ลงกูเด็บยาสัญอักรีเมนต์ว่าชนงว่าก็เฮลท์ดีพาร์ตเมนต์กูมาสเต็ปมันก็วิพีกิมันได้เมมตามดูไลฟ์จังไงให้ชนงละจงอุยอพีอุไลอินเจคคอนและเดียวไลลีกัดเวมกิจิงเอ็มกามให้จิงตัวว่าก็ชัดแก่เขีย